kalong ke jingkmen ke bakrau sa si sen bo trau la play ke ne kalad bangin yo ban shakriyo bangin yo ban piteng ye ke bangladep ban kren hagane ke tayo ke baladep shapang ke jingpen sle ke jungu trai ke ke benta ke beningkong bat menta ngin yo ban ye pet ye ke benta ke baar shapang ke jingpen sle u jisu ong ye ke kentenu men sem jungu trai u hanga nabaw lapen sle yanga bangan yalap ya ka kubar ka baba the anointing sa si sen nga ban ladaw Jisu udon kam ya ka jingpen sle mangabat mafiro ni don kam ya ka jingpen sle ka jongu men sem ba ko jongu blay ya royo try but ka jingpen sle kaktiin ka jung blay kong kahikai yanga bat yafi kat kum ka jingtho ka jong yones ha ka shithi ka baningkong ka jongu ka lenong ka baar bat ka khot ka baar pohnyo ka bible ka ong ba ka jingpen sle kan hikai yangi kumno kata ka de ka jingkali ka jingpen sle ka bawan no men simba ko jong blay ka hikai yanga par ya fi bangin sno how Jisu bangin yaine how Jisu bangin eat yo Jisu but bangin shakri ngin money yo Jisu kano ka bor kano ka jingkren shapang ka jingpen sle ka jung blay kabam yalam yangi show Jesus Christ kata kamday ka jingpen sle ka jung men simbo ko jung blay bat kabaar habakren shapang ka jingpen sle ka hikai yangi bangin snauto yakaktin ka jung blay Shibon ki kon samla ki longkmi ki longpa ki kwaban sngoto ya ka Bible ya ka ktin ka jungblay habaki ki pule ya ka barkadon ka por ki phone ki ong pastor batay nga ya ka jingmot jongkane ka contain and ray sha bangan ong ya fi ladang you dem ladang you duai ladang you wat ya ka kmat ka jungblay but habo blay upan sle ya nga but ya fi habang i pule ya ka ktin ka jungblay u blay u ai ka jing shai hangi balay namar ha ka por ka bangi ni duai ni wat ya ka kmat ka jungutrai day ha ka bakum ka por u blay pen sle yangi bar kane ka jing pen sle kane ka bor ka jung blay ka hikai yang abar je fi bangin sngoto ya ka kten ka jungu but sakaway ka banga snotanad ka jing pen sle ka hikai yangi bangin long ki briu ki basha hikai to tip ya kane ka jing shisha u Jisu u sha hikai hauk pau bahabeneng but ki senran ki jong Jisu ki sha hikai how Jisu but nga kwa banong ya fi uno briu ubam don ya ka mensem sha hikai uta ubriu don ya ka jingpen sle ka jong mensem bokoi ha ka jingem ka jongo ni don kamban don ya ka ne ka jing snoret bat banginong hikai yanga Kum tau Jisu ong learn from me. Ngidon kamban sya hikai hau Jisu. Ngidon kamban sya hikai haki briu ki jongu blay. But sakaway ka banga sngotanad. Habakren syapanga jingpen sle. Ka jingpen sle ka hikai yang abad yafi bangin tip. Ka ka bawan no blay. But ka ka bomwan noble. Hagani ki sngi ki ba menta ki don shibon ki jing hikai ki ba bakla. But shibon ki breu ki sha yalam bakla ka daw kalong ba kim tip kani kalong ka baday. Kim tip kani kalong ka bomday. Shibon layalam bakla yaki and nga ong hafi hagane ga por ga bamanta. If you have the anointing of the Holy Spirit, let it be done. Yaka jing pensle ka jong uben simbo ko haka jing em ga jong fi. You can discern the Spirit. Pilaban pen ya per yaki mensem. Kano kabawan no blay, but kano kabamwan no blay. Kababod ka bangin yapay, ka jingpen sle, ka wanra, ya ka jingim. The anointing brings life. Praise the Lord. Yaro yo try Jisu.
kat kum ke jing tho ha ga Bible ar kis im klanong ga khat lai ga khot ga ar poi nga sngotanat ya ga jingjia kala don ga por ha ki brew ki ra yo brew ba yap kilamut ban tep yo but on the poi ha ga jaka ban bo ya ga met ga jong no brew kumno kila pendei ya ka met ka jong u brew ha ka shing ka jong u Elisha u prophet u jong blay u balaklat la pendei ha ka shing ka jong u yaro yo try but ka Bible kong u ne u brew u la impat yaro yo try pila banong pastor ha ka no ka rukam nga kwa banong ye fi kumne u brew u la ban yap Henry ka jing pen sle ka im shaki bom jukot yaro yo try u prophet u jong u blay u la ban yap u la ban put kala ban don tang ka shing Henry ka jing pen sle ka jong u blay ka im shaki bom jukot yaro yo try dona pedeng jong fi hagne ga por ga ba menta pim don men sim ban shakri yo blay pyong balay nga tolot balay ngam don ye ga bor balay kidon ki khon ki kti ki jongi ha ki yeng ki sem ha ka jing long ka ba kanja men sem ni long ki bayap ngim don ka jing ye day baru blay ngim don ka jing ye day bari may bari pa and ray hagane ga por ka ba menta nga kwa banong ye fi ai ba ka bor ka jing pen sle ka jung utrai kan day ha ka jingem ka jong fi bat ba pin mat ye gane ka jingem ka jung blay ye ro yo trai bat ka don ka jing kren kumne nga sngotanat ba ha ka Bible laong hakabway ka sngi hakaba Elisha u prophet u jong u blay u la pendey ka met ka jong u haway u kon jong ka way ka brew la record haka Bible u ne u kon jong ne ka brew la yap kanong shunem u kon jong ka u la yap Henry habo prophet jong blay upen day ka met ka jongu ha ka met jong ne samla baru ne samla ula impat yaro yo try pila bantli why kay kabala penlong yaw ne kana samla baun impat kadau kalong ka jing pen sle ka jong blay ka badon how Elisha yaro yo try ni don kam hagene ki sngi ki ba menta ye ki brew ke jong blay ki ba don ya ka jing pen sle ka jong blay ha ka jing em ka jongki hangno ba ki leg kin ra ya ka jing em ka jong jisu hallelujah ni don kam ye ki banget hagene ki sngi ki ba menta hangno ba ki don ki brew kin snoto ba ka don ka jing em ki long ki ba pair nga duai bu blay unyo ban yarap bat ban yalam ya ka jing em ka jongfi ha ka ba pin yo ban snap bat pin yo ban shashkor ya ka tin ka jong blay bat ba pin pdiang ro ya ka ha ka donod bat ha ka men same ka jongfi bala kliro ya ka ne ka jingkali menta nga kwa ban mat ya ka ne ka jingpen sle henrei kumno ken kata kade ka jingkali ka bakraw kumno ngan mat ya kane ka jingpen sle nga shem ya kane ka jing shisha lada pikwa shisha ya ka bor bad ya ka jingpen sle now try jisu you have to die pidon kamban yap ya ka ladi ka jongfi shibon ki bro ki basarong ki mat ya ka jingpen sle now men se mako jong blay shibon ki breu ki bat snow ba ki long ki ba biang ki long ki ba dap ki long ki snow hok halaga jong ka jingla ga jong ki you will not receive the anointing pinam pdiang ya ka jing pen sle Henry la pi trang shisha but pi kwa ya ga ne ka bor ka jong men se mako jong blay ha ka jing em ka jong fi pi don come ban surrender ban I to Lord but ban ong ko ba ka tin ka jong blay ka khot yang a ba ya fi IT ye ki met ki jong fi
Oh hallelujah, hallelujah. Kajing IT ke jongi, yaki met ke jongi, yaki mensem ke jongi, yaki jing mot ke jing perkat ke jongi, haki kejat ke jong ka ding fna. Panang kwa banong ye fi la dangi le ya kata. Kajing pensle ka jong try kan to thangi. But sakaway ka banga snotenat haba kren syapang ka jing pediang ya ka jing pensle ka jong ublay. Kila bandon shibon ki jing batay henry sya bang ongkom ne. Hagapor kabangi pediang yau Jesus Christ. Day hagadagapor ngi pediang ya ka jing pensle. Pila banong pastor hagano gurukom namar nga siya snow don gi baong da kumway pat ray sya bang nong ye fi kumne. Habang yung Jesus kabamot unong penim. But habang yung Chris kabamot ubalasle. But haba pi pediang yo Jesus Christ hagaman same ka jong fi pediang ya unong penim. But haga juga por ka kubar ka babha kalong namar ka Bible ka ong u Jesus Christ. But haba ong Chris ubalasle. But haba pi pediang yo Jesus Christ pi pediang ya unong penim pi pediang yo balasle pi yo ya ka jing penim pi yo ya ka jing pensle yaro yo try hallelujah yo Jesus nong penim. Oh hallelujah. But dona peding jong fi hagnega por piong pastor nga kwaban pediang ya ga jing pensle nga duai bo blay unyoban karku ye fi. But sakaway kabaga Bible ka kwa ya nga bad ye fi bangin sngoto but katagalong how to maintain kumno bangin penne ngin pensa ya ka jing pensle. Kidon kibreu menen kidon bor mentam don bor sho menshwala i kumba kini kibreu kin job ye ka perthai henry menta kim la sho why nga kwa banong ye fi kumne o Jesus ang abide in me yai ne hanga yai sa hanga namar ladang don ka jing ye day ka ba im ka ba jan baru Jesus Christ man la ka sngi haka jing im ka jongi haka jing yat lenti ka jongi nga kwa banong ye fi ka jing pensle ka jongu blay kan tot light lord haka jing im ka jongi bat leng ba jongi shaka perthai baro kawai ki don ki breu ki bakwa ya ka jing pensle klem da siu ya ka dor ka barem to tip ya kene kawai ka jing pensle ngidon kamban siu ya ka dor ka barem berkata ka dor ka barem kalong bangin don haki kjat ki jong jisu barabor to try jong ka jing suk unyoban kerku yifi pat nga duai bo blay unai bor yifi ba pin yoban pediang ya ka jing pensle ka jong mensem bakot. Amen, but amen.